Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala itho da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Nakadaw ka jing siapan pisa ki try but kinong nya trok ki bakit yaw kaw na Guwahati syaka kudam ka Food Corporation of India ka badon hapen deng ray haki kindiat sngi ki baladam haki nong try ka teka kudam haka kerteng jong kasnong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA haka henriu tere ku jembang arajar arpun riu kala lek banyak keren halor ka kam but ki he ka corporation. Nakajaya kran bat ki he ka FCI kinong elam ka association kli thu baka corporation hi kambu kondon ai ban siu nalor kata ki officer ka FCI kat kum ka jinga thu ka association ki ong bakam dei ka basok ban lekit khaw na asam na maru khaw 1 poi dakaral kila ong badon ki bakwa bu shwa yo khaw ubadei ban poi sa Meghalaya haki kudam ka asam khnang man yo tu kila penpau bakalong ka basngusi pat ba anda lapoi syaki kudam ha ka jela kinong nya trok bat ki try trok ki sak khnyot bat sapan pisa ka ba om kat kum kalenti ka badai kila yo ya sibun ki jekren bat I be in charge henry kisosi bat khendiat ba ngimyo I kendu ya ita DGM district manager ba pe ya kenaka Meghalaya te meni hadin ba pila yo I ya tukan news ka bala penmi da chairman jongi ha jingde bat jing jongki namar ngi de ki trok ki nong bu trok ban jong ne trok jing jong ki bagi kendu ha to sngi ha go down ba ngi ha ban siu kata ka pisa ka ba hek amount te ngi hedem bangilap le ko homework ba ngilap ba kani ka jing pan siu jong no yang ngi ka long ka ba tana hedin kata ngila le ne homework ngila sim appointment ban ye kendu ya kini ki ba halor jong FCI hatu kalong shisha ne ba ngi ha ban siu ya kata ka ba dala te hadin mengilawan mentang sing ilai kendu ngilap ba kata kamdon kum kata hooj kumbe pa penken mau yipi kendiat ka julong hi kata na wacha asam ne shani changiro ngisiu kamduna ne kambon than ya kata ka andrews pa ne sans pa kata ka ke bang ju siu te menne pat andangi wan hang ne ngi ekren ba kamdon kum kata ka jing siu hadu arajar ne aja sans pa ne ter cheneng te ngidap da jing longo but ngisok men manong ba haba mangi kinong nya trok banong bu trok ngiwan ban pen poyo nu khaw nak banta ka ki nong chong jong state badon buram jongi andre kinong sim kabu pat ki try ki persyang ban sim kabu yangi da ka ba knyot yangi ka ba kali lene yo alese bagi don kata ka jing yasni bat ko taw kontraktor ne bat ero kata ngimtip andre ngi kwa menne ban kren syai ban snyo thu syai ba hatu kane ka jingsiu ka denem hadin mengila ekren ngila sani ngi thir ya ka jing ekren kalong syai ba manta ka si kam don kum kata ka barokai but ngi sokumen shu ban yo snyo ba menta ukhau bun ba bawan hapo Meghalaya jongi ukhau bawan na correct kumba example ngan ongi pi menta ukhau wan hadu sau po arek aka chisen wan kamut kalong ka woi kare kalong riu po sau metric ton da kamut lada multiply pat ngiu dah ba da kala po hado kan sau spa sa popra da kamut kum ta tercer but kebawan sa gudown example ngan IP kum hanong stoin da hanong stoin kamut naka arpo pra multiply don ngiu kamut aka chip na ngi don kam kali chispa khandai pen riu chispa khandai pen riu kali da hatu kamut kajing pun poi kau ka MC tuda chanong stoin ngasio ka de ka jingkar khu ya ka te ka area ka badon chakete ka than but ka ba ngisio komen chu menne bangidang yo shu ya ka asuran chu na utau nong in charge bawang ba menta kinang shina chu dak pen he chu sasan hajar metric ton takamut ngidang nang yo bela mangi nong butrok bat ka jingkar khuru ya ka state ka jongi namar pihak ni bantip ba ya une ukhau bawan Meghalaya om da bak ngi theta wonder subsidy da kata ka de bangin kemen andre don katukan ni pat ki mamut pentut ya ka tre ka ta ka jongi but kam tam wat yelade kim tip lada ki pentut mut wat yaw khaw skim leneng khaw subsidy khaw FCI ubaki yo ro kilaklet ba ki yo na ngane ka office tangmut lada ki pendik yang ingin pendik yang FCI ta pendik yang FCI pa nduk mano nduk nginong chunong jongi bro khat ta kata kan de jing kita ka ba bahayangi de nakta ka daw meneng ila ekren but kila na liang office kila ayangi ka assurance namar ba ngiwan
mentah susu hang niru badang don kita kali ke badang sa hang tai takmut kila ay asuransi ngi bangin intas ya irang ba chnong dan ya ta kontraktor ibope ya kene kam ba in mentah si dang don gajing ekran bat ngi khmi lenti bat ngi ngej ba lang ba gajing ekran ke jongki da gajing sau thu jong itai ki shnong gi badon hapo kate ke area badon kata gudown FCI ro kin siau thu ya kene bat ke sakawai ro ngi ko aban ong lada ka jia kumne kamut ngimban se what hoy kamde ko objective ko jongi kum ga mekhalia commercial truck anon driver son ngi klam adang to labor andre lada ki pendik ini ngimban se shu begin tap tendar no what ya labor ro hang ta kamut jingdu meno ke jingdu kan song jong to sunong but ko besiau si hang ne kalong ko kamut ngi kwa ban penpoi kamar kamata haka area ke FCI kalabu but ban ya im ya kita kinong sunong jong ka state ke jongi kamtam baro kitu ge bodon ki gudown FCI li ilang bagi news channel ka ibajia shanong stoin halo ka jing shim bisa na kitrok ki jongi hadu araja sansta bat ki jing keno kliate way lor way te ban snutu ya kani gilawan ya keren bat ka FCI te nakaliang jongi soktonat ban nakaliang jong kini ke officer orang ba jong kini ke FCI kila pediang yangi wat la do don ba in charge tang ya kani ga megliaro ndre gini ba kan in charge ka don is bro away kila kloy ban snap ya ki jing e ki jungi ni som nai kuble ya kata ba ka jing e keren jong ki ngi so thu ba I don ki jeruat ki ba e ba hapo jela meglia ban penpoi yo khaw jela meglia nadu ka banta ka ba poi u khaw shati shapo train station amar ptv ya u khaw jong ga jela meglia ya ki poi lang ba ki ni ki train mo kum ong cha spokesperson ni jongi te kani ka don hapo asam kani ka train station te nadu nang thiru ka shem stom ma ya gini gi ya ke FCI penpoi khaw shame kalia haba gilia thu ba wat ba kini ki home guard ki pha ban bu seti chapo train station kalam jari mo okay kalam jari ki la phu sa asam ba kini ki home guard ki ting ma kim kwa ban le chatu namar ba kisha ngasutu ba kisha pendik te ki uang ba ka jurisdiction jong police jong kamegaliaro kampoi chatu chapo train station uang ba ki janjar ba we dei ba po ti train station bar uang rei ka ga ba susi na kaliang jong ki ru ki uang ba ki don ki lokal jongi ngila banong mo latip ki dei na ka do bentala inong sensar na ki kim sutu ya kani jinge ba menta hadin ba la tep ya ka tendar ban penpoi kau chemegalia ki don ki ba intimidate lani ki ba berngem bersit ya kini ki kontraktor tang ban biang elejo te kini kontraktor mut kimban se gemut ba babun gemut ba ki khnyot no yangi ki trai trok kata ka de jingkran ge jongki tengi sukan tu ken ya kini ki parado ki parasnam jongi ba so ba perkhat ba ya kani ka banta ko bo ong isbok person uni khau de nam ta uduk usuk mo te khau nam ta ka megalia la pha bun ba isha kalau long ka babun ba kat kung jing thu ka jongki henrei namar ka jingbom su thu ka jongi lang baro khoj ngi poi bandu ya uni khau bangin yo bun na kani ka jala ka jongi pi ka panan kong ka long gumni babun bagi kontraktor lani kini ki he saipan na po asam kim kwa ba u khau un yo ban kit direct na po train station ban poi sha megalia denem ka don gum kata ki kwa ba kin pendik yangi ba uni u khau udai ban panhap shwan na train ban bu sha asam sha go down asam tenang tu ki yo ban tu yu tu khau bat ndala tu yu tu khau nang ta kishna buitu ya ki jing thau jung ki seti ban penuna ya uni u khau jenisha ban poi jenisha megalia te nakaliang juga FCI ki sungtu ba kani kalong ka ka ba ka mandu nong ga jala megalia te menta ki la kentu yangi ki truck association lani kita ki try truck ba ngi le ban kit ban sakri ba ban kit uni u khau namar ba khanang ba to u khau un poi renti hani ga jala ka jumi tinga kentu kanya persungtu kanya kini ki nong sensar mo hagiliang ba per nong sensar snong ka sarkar ni borok khoj ngini ya pej ba halor kani ka jingkhia namar balai namar ngi sutu ba wat ka FCI ru menta ka shem stom ma hang thi po asam kamtam bade po train station bangin di fiu khau te mentana kaliang jongi ngi sutu ya kata bat ngi la ya trailang ya ki bangin tha ite kali ban kit nang thi telada ngi la yo ya kata ka jing bangi la ban penbait na asam harengi 1 point sini se jalala jong harengi sa aknyot man haki beriu lejong ki bom sutu ya kata kajing te nga ka ba nga so ban kentu ya baro khajang ni la kalong ginong sunsar la kalong ya ki rusimet ru ngi de ban perkhat ba namar la pisim kabu pi khnyot ya uni u khau jong paj ba u ban janjari unde paj ba namar wat ke FCI yang ngiru mo kala ke FCI kala kentu yang kini ga officer FCI ba phim dei ban ya ki ya kani ga baikit ya uni u khau namar la dangi ya ki la da ka rit makana ka dor kan kta yu paj ba te ngiru ngi ko ngu ya kata
bangin pen po yo ni ukhaw hakanika jaka ka jungi te nakaliang junga ngasoban ong ba habede bat kanika banta ni kentu ban yo ya ka jingi trelang na borokhot umdei ban ya shim gabu khnang ba kumbo ong I chairman mene te nakaliang ka jungki ngila pan sngo ba kitrok ki jungi menta ku manong ston menta ka ig bajia menin si Mondi si nenkong ngila panong mo kasi nenkong jong kanika tayo ngila din bang ngila dep ban ya kran ni gitu ki nong shim itu ko pisa ban pan phaino ya katuka ya tu pisa ba ka arja san spa jongi mo te o ya katuka slip bangin yo ya katu ban yo ya ka payment ngim ai tu arja san spa kala don gajing buk kendon gajong ki ong lada pimsi ya ka arja san spa ngin pan hab ya kini mar ni kitrok pe kitrok ki jongi mentala sansi sausi la su sakut hangtu klam jing panhaw te nakaliang jongi la kantu ya ka FCI ong lada kalong kumni lada ki berngem bersit kim sutu ya ka jing lang jom barakhon te nakaliang jongi kum ki trai trok ni kloi ban panhab hi daladi ya utu ukhaw te nakaliang jongi ki ong lada phila ban le kumta le kumut wat ya ka labor charge ru ngin ayangi hari nakaliang jongi ngim kwa ban yo lut mangi ngim kwa ban le lut mangi hari to ngine yo la ka jong ka bantah ka kam kamai ngi dei tang kinong kit bat kinong ka bat ban pen po yo khaw hari ya ka ba panhab yo khaw kumut enle hi da kita ki ba de ban panhab begini yo bani kamai lang handai lada kalong akan ikadur ngingi bansi ngi habe ki mangi gitrok lada ngi sakut bara bakut ke FCI kan shim ya karai bahkan ai no yang ngi bangin penhab ya tau kau kumbo ong spokesperson ka ai ka jingdu nong kalong ya ki parado parasnam jongi ke ba imjana ban penhab dong di ukau kata kan ke kubur ke bangi soban ai lang sabar okot kalau kali benta ya kan ni ka benta ban sim pisa nakali ka FCI kong ngingim don kata ka budget mo kamnon kata ka budget ka FCI ban ong ban ai pisah sa taban ai pisah ni ka budget ka FCI kalong ba kin ai betang kata ka we long ka baikit nang ta syata kalong kata ka de go we hari ki jinglut jingsep kamut ba ka badai hok banlut kamut ya kata kamut ngila batay na kaliang jong ki kum ki try trok ru kalong ba ya ka bailut kamut ngide ban siu kumbo ong no ichaman mo ya ka bai oju ke boong spokesperson mo te ya ka bai panhap naka FCI kala ai shiki libor ban panhap ya kani gila penrung be direct account jungki to tenang tapat ya kita ki jinat kumangi kum ki try trok no nya trok ni lai sai don ni bangi kit ya ki mar nga sajong ba larang ikit ya ki mar khayi pateng laning ikit ya kanu nga maru kadon kata ka boong ba bai dala kani ka bai dala kamut ka bai pli dala ka bai khang dala jungki libor kata ka de ka benta ya kani kamut ngi siu te yaki dor yo yaki mar hat yaki mar bangi khayi pateng ni sai siu te lai spa sau spa du ya kata ka bai dala bai khang bai pli dala jong libor henry yakani ke FCI ban ni menta kamut kum sa asam ngi pli ngi hap siun ruspa ka bai khang bai pli dala kyong ka bai dala kata ka de dustur te shanong stoin du ladang ngi siu ya ita i san spa indu spa ru te kamut nakaliang jungi ngimdon ganu jing singa hari hadu ka arajar san spa te kata kamut la dega kajing knyot ben ya ka jing yo nong la ni ka bai kit ka bai ba ka jungi kim ki try trok nya trok te sa ka we nga so ban ong tang ni ka we ya ka ai ka kubor ka bai sai sikinong sensar but hakano kaliang ginong sensar te nadu ke nakaliang jungi ki try trok ni so ban ai ka ni ka we ka kubor sa pi pitip ka ai ka bangi ngat sa asam hapo train station ya ki kali jungi ki khasi ke bade megalaya kini ki libor la ni kita ki briu na asam kishim haka dorn ruspa henry ya kini ki kali ki badai jong ki banabar na ki yo la monong ki banabar ki badai asam kishim tanglai spa te kini ki briu ki bana bar jalan dei kini ki briu ki banang tina po train station kinong bala kita ki bapet ya kani ka kit ka ba ki itu te unu jaj briu lojong unu bom dei jaj briu lojong ni nomar ngim dei ki jaj briu jong ki kishim ruspa ya ki jaj briu lojong kishim lai spa henry ka ai ka bangi susi kolong ba ngila poi jala lajong kini ki briu lajong kim itu yangi unu trai jala ubom de trai jala kamu di ubar jala ru usim arajasan spa yangi ru usim arajasan spa hangni ka ai ka jihikai kolong ba kini ki we ki para ki jaj bandru ki badai na bar jala ki itu ya ki briu lajong bat ki itu ubom de briu lajong reka ba susi kolong ba kini ki briu ki jungi kim itu ya unu briu lajong bat unu ubom de briu lajong ki khen bet bas apo shene ngila nya trok kamu ngila de lupa ki bar jala te kani kade ke ega kubor ka basusi bale tengi kentu ya kini ke ega bajia menta bakin perkhat janai bakin so gin penbet janai ni ka kam namar kum bangila isyo ka jing pensai nang ni kalong ba kam de bandon kata ka jing lutam ka bolong palat habade ban kit ban ba yo new khaul sia Habatien pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F
Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai khandiat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.